Ti kalalong shisha ka jingdo ka bakraw kan yang asibat bat kumju ya ka parti kalong ka shisha mo I doktor iki ilalong ko para ilalong ko si para ka jing trekam ulalong ru shisha ujra secretary wa lapen sup yang ha ki bopon kilian kam judon kata panong ba katas ne milai tre mo bahkan don kata kacing ya tengko ka bangin ya thot iwe kacing trekam ka basu bet namar ngal adon ki wiki polkal party na suthu ya kacing ya pher mo we trekam tika long shisha kata kacing along kumba man ai mo ka we ne ki ki bershan ya te tenrei laringi keren ya kata teng ka tham bangin penkot te na kata raung shu smo bagi don kam ban shu phai be shu blei mo blei tip khamba bali penjai ki ya singa so kala dige jing terju ka bakrau ya jing ya linti ka junga mo ya linti kala mar ki jing ya ka por ka bangile khimiti bangine pentolon ya ka kam mo lolong shisha ka ta u medba we ni ki medba apa party we ni ki payan ni don bon ki we ru ki non ki kam jo ka party ti kala long shisha ka jing do ka bakrau ka ya nasiban bat kum jo ya ka party pi abang isai doktor iki ngim don jing asatian wa nama uti ubri babai umri buwan nakta bandon kono no ko berkat selendet David dak thong begini pen long ye jing anu juga party tengam pen jing atin anu kasih ko but ngidon bondu ki we ki no ngam mo ki bedon kum kata kaji berkat e hapo party kalau mentangi la kan syahi bengidon ki beri nopo te ri ban apply nginum khang you know te kecingdon kecing ki beri ki bro qualified nopo dan ri stang la da ki beri ki nopo ki bangi don ki sikidon ka daw bakim ma ban yukon lan ni kim la ban le kata kaya la jong seka la ban wan mo ka consideration dan ka option bangin pet pa ki ta ki beri ka apply na bar ri la da u ban po hi apply te kumang ong pingi don lupa ki beri nopo ki babian te ka party hi kan kham shane aban ai ki beri ki senglang ki party bat ki suhu